ong kumno kanya pi. Kamit kamla te ban ong je kastep. Ban wan no ka jaka jongka. Kat ba kapori kam padai. Kamsim jonga ka patai. Demba ka jingpe kala er. Hai ba pidan. Dega jing ien kapala man pen subuh tu. Demba ki jing semua apa man sim. Tidak ada sama te. Iba breu. Pimut bagi jing sabjar jonga ki de pangaman jur. Ndrai Lada kam dei kum ta te kumno padai. Pim la dei ke bit. Haba ki bahayeng jong pi ki mon nga. Henry ma pi pat. Pim dan kentin ai ban ong. Sam, beli pikiran dit ya. Balai kan kaman sim jonga kamailat. Ban kran ye ke jing shisha. Balai kan ka donot kate. Bangan pla. Balai na kular ya kadari bangain. Habanga perkat. Ngamdas ngodon kamtan ke jing yen.